Paralok, kawei ka jingjia kaba la saphriang bha hapoh social media mynha ka step sngi Palei 8 tarik bnai ba 5 jong mynta u snem 2025, ha kaba la don ka jingjia kaba la hap noh lane crash noh kawei ka helicopter ba shong katto katne ki tourist kiba mut ban leit shangkai. Ha kane ka jingjia la ïoh jingtip ba hynñiew ngut ki briew ki don ha kata ka helicopter. Hynrei hynriew ngut pat kynthup ïa u pilot uba ñiah ki la ïap noh ha kane ka jingcrash jong ka helicopter. Bad uwei pat u la lait im mynta u dang don hapdeng ka jingsumar namar ba u la mynsaw jur. Kane ka jingjia ka la jia ha ka state Uttarakhand, hajan ka shnong Kangnani kaba hap ha ka district Uttarkashi. La ong ba kane ka helicopter ka dei kaba her na Dehradun sha Harsil helipad. Bad nangta kita ki tourist ki hap ban ïaid noh sa kumba 30 kilometer da ka kali ban poi ha Kangnani kumba ki la thmu. Hynrei ha kata ka jingïaid lynti ka jong ki da ka helicopter, pynban kata ka helicopter ka la hap noh ha kawei ka jaka ba long khlaw, haduh ba hynriew ngut kynthup ïa u nongñiah ki la shu duh ei ïa la ka mynsiem. Kita ki tourist ki dei kiba la wan na la ka jong ka jong ka state bad ki thmu ban leit kai sha Kangnani kaba dei ka jaka jngohkai kaba la paw bha ha Uttarakhand. Kita ki briew kiba la ïap noh ki dei san ngut ki kynthei bad uwei pat u shynrang uba dei u pilot. Ïa kita ki kynthei la tip kyrteng kum ki: kaba nyngkong Kala Soni, 61 snem ka rta, kaba ar Vijaya Reddy, 57 snem ka rta, kaba lai Rushi Agarwal, 56 snem ka rta, kine le ngut ki dei na Mumbai. Kaba saw Radha Agarwal, 79 snem ka rta, na Uttar Pradesh. Bad ba san Vedavati Kumari, 48 snem ka rta, na Andhra Pradesh. Bad uwei pat u pilot uba kyrteng u Robin Singh, 60 snem ka rta, uba dei na Gujarat. Bad uta uwei pat uba la mynsaw jur u dei u Bhaskar, 51 snem ka rta, uba na Andhra Pradesh. Bad u dang don mynta hapdeng ka jingsumar. U Chief Minister jong ka Uttarakhand, u Pushkar Singh Dhami, u la share ïa ka khubor hapoh social media bad u la pynpaw mynsiem sngewlem ruh ïa kito ki longïing jong kito kiba la khlad noh. Bad u la ong ruh ba u la dep bthah ïa ki bor ba dei peit ban provide baroh ki jingdonkam ïa uto uba la mynsaw. Bad la kylli tohkit ruh ïa ka jingaccident. Ki teams SDRF lane State Disaster Relief Force bad ki teams District Administration mar mar tang shu ïoh jingtip ki la poi ha kata ka jaka ba jia accident namar ban ai jingïarap. Bad u District Magistrate jong ka Uttarkashi District uba kyrteng u Meherban Singh Bisht u la poi lang ha kata ka jaka ban tohkit ïa ka jingjia accident. Te tang kane hi ka khubor, khublei shibun.